Lengba ka Society for Action in Community Health, lani ka SACH, bat ka CSR na ka HDFC Bank, kalayarap ya shibun kinongshong shnong, ha kibabun kiliang kamtam ye kishnong kibasya nong kendong, ha kabaha kane ka kenti, na kaliang ka SACH, kalayo banyarap siya kikatu kane kinongshong shnong jong ka umran yang bernay, ha kaba kalayo ban pensna sendon da kidukan, kibadon halebay market hapo katay kasnong. Ya kitay kidukan awan ban plipad ba da o Dr. Celestine Lengdo MLA ka umsning harengkat kajing don uba Andrew L. Mertong BDO ka umsning blong u Venu Go Palan MK Project Manager ka SACH ka kong ibadahun Kharkongor Assistant Manager ka HDFC Bank nongpo uba Stephen Kharbani rangba shnong umran yang bernay lembat kiway. Habakren na kalyang UMLA uloong bakaladey shisha ka jingkerku ya kibriw kibadon hakatay ka shnong bakinyo di jingdi hakitay kidukan bat kamtam bakadon harut kasurok ba National Highway 6. As the name envisages, it focuses on a holistic approach in the area of development of education, agricultural promotion, livelihood enhancement, health and sanitation, in the area of renewable energy, creating local infrastructure, strengthening community leadership, and so on. Coming back in the area of promotion of education, we have renovated school, almost above 53 schools who falls in the category of LP and UP have been renovated across multiple blocks like Jarang, Umring and Umsning. We have supported the school management in setting up of the school library, provided basic facilities, learning atmosphere, creating learning atmosphere, smart classes, computer labs, furniture, sports material, and so on. In the area of technical education, we have demonstrated a successful model in the village of Patharim. There, an e-learning center catering computer learning for the rural youth. When we are understanding the Meghalian scenario, we can understand that a lot of infrastructural limitations and communication shortages. Pilala ban penulong ya kaneka project lingba jong ka jing contribute na kaling jong ka such ki kayo ka hadhi phi ibon sen ka de ke ege ka jaka ka bagi kum kibriu ni pinon kam ban thit ik jing thit ki bangi don kam shimet ayeng asem ne na ban ta ki bagi jing kam bun ki nong rap ngi bun ki don ki SNGs ka bangi ngi promote ki don lagi jong ki tiar lane ki don lagi jong ki products bikin lane bikin offer sama bun sen kata ka platform kam don lane kata ka opportunity kim yo ha ka bikin yo pan market bahay kita product ki jong ki deling ba jong kani ka jing wan jong kani ka lebay market yang it's kamba kalalong ka jing rap ikinong rap lane ki groups lane giveaway pade ki kinong shnong jong kani ka shnong ha ka bikin yo ban kata ka service ka jong ki pagba omtang jong ka ne ka shnong ne ya baro kinong late nong wan kiba traveling ba jong kani ka Surok National Highway man kasni hoy bentang tentang kinyo tuli kidukan
but dan nyongut ki beneficiaries ki bayo ya kini kidukan te ki tui nyongut ki bayo kini kidukan ki long ki badan bok but ngakerman scam ba pi pinyo banang penon kamba ya kani ka kabu ko ba pi pilayo ya kini kidukan ha ba penla ban roy ban par ban im ban yo ya kata ka jakpo ko jong pi bat ba kani kan long ka jingker khu ya ka yin ka sem ka jong pi ba ya ka snong ka thau hi ba ko wai ngam da don e than mangan kran ngiu i bun sen ba ka such haba kadon ka jing training card jong ka sarkar jong ka snong ba jong kini ki private CSR wing abangi tingi i kadon ka jing kala ka ba khamba ya ka snong ka thau bat kadi ka jing shem khia jong ki private organizations kum ka HDFC ka jing shem khia ka jong ki hagba ki rap le mengi kum ka block ba dia ka sarkari ba ka wai ban kershan lem ya kata ka jing don kam jong ka snong ka thau jinan kam jong ki imlang salang ba ka wai marata ngi de ban ai kublai ya ka such na benta ka ni ka contribution ka jong ki ba ngi kirman scam bangin ang la bangin yo shibun bangin yo ishibun ki jing kala lingba ka jing trading card jong ka government but jongki CSR wing jongki private organizations ke babon long kemi kumban ong nama ngis ngungu ya kasaj bat khamtam ya irang ba sinong jongiru sorry ngala bakla la eu irang ba sinong jongiru mo nga akublay ban bun bagi kumban ong nama ha sinong jongi ngidon ke jing duna na ke jing yo jingkot na ki bun ki bara ki jing du ka jing eu kadan Henry ngi ai kublay ya ka search na marba ki ai ki pente yang hang te ban ngiyo akalat kalinti bat hoi menta ngidang don hi ka jing duna kan dia ka di ka thien bat ngim palahi bangin pendap ki tia kitar te Henry kan sa yaj bateng bat ngin sayo hi kalat kalinti bat pateng la pateng ki khun ki ti jongi ma te tharai nga tangkat tayo kublay shibun sa PD sentiu ru kisadon ki basange PD kidong ino ki jingdi te kabangas no sarong banong hang ne kalong menta kasngi kamdai kasin ke beningkong ke bangi yo ya ka lebay market hapo umran yang bernai. I would like to inform Mr. Venu Gopal, Madam Nandita, this is not the first lebay market in this village. Kadon ka lebay market ka beningkong ka bangiyo na ka state government hang tay harum mo ngaken mau house name arajar khat new ngadang long mga UMLA beningkong jong ko umsning katay ka lebay market katay ka balade banbu ha maulain maukhan tikai ka daw ka bala pelong ba ngin pen kendriya sane nga ngalai jengmut ya ka sarkar mar persya eka Thrills Fun Park kimawem tu ka park banyak kali kena kadon ka way ka building arlai teli ki building bala sina ki restoran ban pensuk yu pai ba tamangai pai bat nga pai thu ang to kibriu kimju sange pli restoran wairo sitayo artayo arbnai hadin katul akhang wan sa wairo hadin kato katne bnai lakhang kabamut ba kamdei ka location ka baki briu kis ngau tenat bat sange timenta hoat bakadon ka Thrills Fun Park nga ikala khamiyai tikani ka lebay market kaladai bandon ha maulain maukhan nakadaw bangilayo i bakan sa fail ngala ai ka pressure ya ka sarkar hak tu ka por badai ban pen kendria na maulain maukhan siya ne sesenda jong ka brisdale teka jingtre kala yan arhajar khat pra Dr. Bomurem no tingi klemyo banya keren sa panggata di kabangas ngo kaya mensim kendiat kalong maman mga rung hang tu ngamyo i kitray kadur try sinong gibasyong dukan kajingmut jongki lebay market kajingmut jongki ni ki facilities kalong bankin tiu ya kajing im bat kayo kakot jongi kitray sinong di gadai kapor na kabeta ka sinong lese ban perkhat ba gumno ban penunkam ya katai ka lebay market kabalayo na state government bat kam tamru kani hang ni tangalayo i kitray sinong kilong kumi na po sinong kilong kinong di nong tit nong pet
kapan sengokemen yang